Khublei phi baroh, ha kane ka sngi ba mynta ngan wanrah ha phi ïa ka kam phylla kaba la jia ha Evora, ka dei ha ri Spain, ha ka snem 1010. Te nga kyrpad ïa phi, haba phi peit ïa kane ka video, sngewbha like, share bad subscribe bad sa comment ruh kumjuh, khnang ba ngan lah ban pynmih shuh shuh bad khnang ba ngan lah ban leh kham bha bad kan pynbha shuh shuh ïa kaei kaba nga bakla. Lehke mynta ngin sdang noh ïa kane ka kam phylla bad ngin sngap noh ïa kane ka jingjia kaba phylla ba la jia hapoh jong ka ri Spain. Ka waiñ ba la pynkyntang ka la kylla long sha ka snam bad ka la tuid sha ka khuri. Ka nongbah Evora ka dei ka bynta jong ka Spain. Ka nongbah bad ka jylla Lerida, Spain, ka don ha ka thaiñ mihngi jong ka ri, ha ka jingjngai ba kumba 77 kilometer na Barcelona. Naduh ba la sdang ïa ka, ka Balang Katholik ka la shah pynshitom beiñ man ka por ha ki jinghikai bakla bapher bapher. Ha ka spah snem kaba 11, kawei ka jinghikai bakla kaba kyntait ïa ka jingdon U Jisu ha ka Eukharist bakhuid ka la ïoh pisa bad ka la saphriang stet ha kylleng ka ri Europe, wat ha ki katto katne ki lyngdoh ki la ngop hapoh ka jingktah kaba sniew jong ka. Uwei na kiba kum kita ki nongshah pynshitom u dei u Bernardo Oliver, u lyngdoh parish jong ka shnong Evora. Ki jingartatien kiba sahkut shaphang ka jingdon bashisha jong U Jisu ha ka Eukharist bakhuid ki la pynshitom ïa u man la ka por. Ka jingphylla ka long ba ha kawei ka sngi katba u dang rakhe ïa ka Mass, u Father Bernardo u la sngew lyngngoh ban shem ba ka waiñ ha ka khuri jong u ka la kylla snam, kaba ha kajuh ka por ka la sdang ban tuid na ka khuri halor ka korporal, naduh u korporal sha ka jaiñduan bad nangta khatduh khatwai sha ka khyndew. U nongrakhe u la sngew lyngngoh ïa kane ka jingjia, da kaba dem khrup u la mane ïa U Trai ha ka Eukharist bakhuid bad u la pule ïa ki kam jong ka jingngeit da ka dohnud kaba kmen. Ka jingithuh jong ka Balang la jingjia kaba phylla jong ka Evora ka la pyntip mardor sha u bakhuid u Ermengol, bishop jong ka Urgell, uba la mareh mardor sha kata ka jaka ban pynshisha ïa ka jingshisha da lade. Da kaba sngewhun ïa ka jinglap jong u, bishop u la ïathuh hi da lade ïa ka jingtip ba bniah ha u Pope Sergius ba saw ha Rome. U Pontiff ba ha khlieh duh u la leh ïa ka jingtohkit ba bniah shaphang kane ka kam bad u Nali u la soi ïa ka kot mazi ha kaba u la pynshisha ïa ka jingshisha jong ka kambah Eukharist bakhuid. Ka jingkynmaw ba kyntang ha ka dur jong ka snam ba kordor ryngkat bad ka kot kaba ha ka phareng ki khot ka pontifical document la buh hapoh ka duwan ba kongsan jong ka Balang Evora, ïa kaba la tei thymmai bad pynkyntang ïa u Saint Cuthbert ha ka snem 1055 da u Bishop William na Urgell. Ha ka snem 1426 la buh ïa ki jingtep kynthup ïa ki jaiñduan ba la rong da ka snam. Ha kawei ka jingtep Gothic ba la tei da ka jingstad ha kajuh ka ïingmane. Nangta ha ka snem 1663 la tei ïa ka ïingmane kaba thymmai ban pyndap ïa ki nongleit jingleit kiba nang bun nang bun. Ka jingkhawai kaba pawnam tam kaba ju rakhe hangne ka long La Santa Dota, ka jingartatien bakhuid. Ka jingpynkynmaw ïa ka jingartatien jong u Bernardo Oliver bad ïa ka kambah Eukharist jong ka snem 1010. Kane ka jingrakhe ka hap ha ka sngi kaba ar ha ka sngi U Trai hadien ka Paskha. Khublei phi baroh, tang kine, khublei shibun. Nga ngeit U Blei un don ryngkat bad phi. Bad U Blei un ri un sumar ïa phi, un ai ïa phi ka met kaba koit ba khiah bad phin nang lah ban shait nang khlaiñ ha baroh shi lynter jong ka jingim jong phi. Khamtam eh ba ngin ym pynkhreh bha ïa la ka jong ka jingim, ba ngin ym im bha barabor ha kaba man la ka sngi ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin lah ban poi sha kata ka thong kaba U Blei u la pynkhreh, ne sha kata ka jaka kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong nga jong phi. Bad kata ka dei ka jingsuk bneng. Khublei shibun.